Phi la request ïa nga, u ba kumno ta Sohmynleng une te. Ithuh ne mane. Ma ngi te ong Sohmynleng. Te ngam tip phi ong u Soh aïu. Te sa comments kein ba ngan ïoh tip ha kiwei ki jait ktien ruh. Une te da bam nyngkong u long kumba kthang. Da bam u la bang. Da dih um pat ne em, u thiang kein une. Ïa une u soh, wat ju bam palat ïa ka ar tylli. Da bam ruh, phi donkam ban phler noh ka shyntur ka jong phi. Namar sa duh ki bniat. Te lehse phi jynjar bha ka bniat ka jong phi ba phin ktha. Te ha jaka ar tylli phi lah ban phon ha u pressure cooker kumto hynriew tylli. Ai ka um kumto shi pela. Pynsah noh shiteng pela. Sa dih kein. Te da dei ba shu phon leh hynriew tylli. Te da dei ba shu bam tang ar tylli kein. Te u dei une kein to u Sohmynleng. Te lada don mano mano kiba don, te sa phone ïa nga. Da phi don katno katno spah kilo ruh, ngan thied kein na phi. Te phi la ithuh em, phi la request hi request pyni se kong to u soh ba long kumno, te u dei une kein. Te wat ju bam palat ïoh overdose. Thuh ne em, ju bha ban bam palat ïa une u soh. Bam tang ar tylli, u soh pyrshong ruh um ju dei ban bam palat. Bam tang teng khat u long hi, namar u soh pyrshong u dei na ka bynta kiba pang stem. Te nga ngeit phi la sngewthuh, phi la ithuh. Ïaroh ïa U Trai.